British Library Endangered Archive Program. Hagajing trailang bat ka Northeastern Hills University, ka University of Melbourne. Hene kesengi kalapenlong ya kejingya kenduk lang ban yathir halor kejinglum jingtip kerpang ban penek pensa ya ka culture khana peteng jong kari khasi berjantia. Ka jingtemu jong kene ka projek kalong ban bu kopi ya ka culture bat kidulir ni ke jingthoh kiba pensong nong rem ya ke jingjia bamunsua kiba long try da kishimet ni kiseng ya ke jingthoh digital and penek pensa da ke British Library London da ke school ba nihu bat ke school ba jom ke Melbourne ya ke ba la ban yo lang ba ke internet da ke ba kwa tips pang ke jingthoh sa kan mau ya ke jingjia ter bat culture jong ke pang setei lamengi Kerteng lekot eka BLEAP, BLEAP, kapamot British Library Endangered Archive Program. Tikani ke projek kali ini nak jing terwa jong British Library ki material ki belong endangered dan ki bodon nak jing ma bakin ja, hak jing ma bakin jot, hak jing ma bakin do. Nei, let's say kum ki kot, let's say kum ki photographs ki dur, let's say kum ki chan ki nab, ki bodon kata ka cultural value. Te marsini ya kane ya jing terwa jong British Library Professor Andrew May bode na po University of Melbourne but na ni apply sa British Library ba ni ongi don kam ya kane funding kanang ngirong don ga jimot pengin digitize ya kini ki material ki babun ki bodon hane po khasi Jaintia jungi ki balasi ki bodon kum hakata ka apot hakaba kilaban ja kilaban do kilaban snew bot kilaban sha pam knyang te ni don bok pengin yo ya kani ka funding but morkum tahi ipun trekam ya kani ka project lengba ka Northeastern Hill University Shillong but ka University of Melbourne Australia te lengba kani project ngilala ban document ngilala ban digitize bun ba ki spa material ke bangi don hayeng ki bodon hayeng breu ki bodon ha ki shno ki thau ki bodon ha ki institutions bot kun ta ter ban cuba biya kata ni don kam maksud ba ki pur ba ki material mo ki pur ba te kapur ka bangiyo banle kani ka project ro la sha kata no ha COVID-19 bangiyo ya kani ka project house nam harajar khat kandai te tu preno covid te kumba prab nai e ngishlam la bentre kam ya project te tenri hadian dala astang jinsur ki jing perking jong sarkar ni lastang ban yo ban ya le shrum sheneng te kata bangi osmo bagi don kum kita ki material ki belong rich ki spa ba shisha jongka menor shatangi lai te kum chu anu kusa ni le chopo himas oba mo hakaba kidon ki documents kidon ki code ki sla ki bodon kam hado kata mo ki bodon kata historical cultural value ki ba heba kongsan te yikini berkhoi ngilayo ban lum ban lang ban digitize yiki pi yakini ki material nyimra mo ndre ngibo be hato hi ban ki try you should digitize yiki kata mod da ka bor ka so jong ka computer da ka bor ka so jong ka camera ka bangi ngilayo ban thir lang ba ka ni project ni shonduri ta ki but ni maintain ban ni yaki digital lane yaki electronic copies ti yaki tu kitra ni ai yaki ni electronic copies ki digital copies but kitra hi badan tu ki bo kan yaki ta ki original yaki ta ki ba judon hapdeng joki te hakani kedor ngile keleng ngile sport natyang ro berniyo ya ta map mo kata map ko la rimba ke bapeni umpur sang joki masuk te shaboiru kipun ki shaboiru kilapun ba kini ki
kini ki documentation ke bangi le yaki jingruai yaki jemput yaka muin nata yaki jare jung ke bagi penon kam ke por bosumar brio kini ditang ki nuksa ki berit hapo sor shilong ni don bok shisha ngasmo ba ngilong shisha ki ba krobok ba yo ya ki jingthoh ju bomu so so tham hakaba tho shau kun ju lengba ki shithi hakapor bo kun udang serve haktma ba hagitu kapor te yakani ga material ka family jong ikong alvarin ila spoon I hangi dengan jing spoon mani layo ban digitize ke boro bat kalong jing so serong kum ga jai mreu ba kani ga material mata kandon ha yen ka sem juki kandon ha ka British Library but kandon ru apo University of Melbourne but apo Northwestern University tekani kalong ke background nomor boleh hani ngila laman peni pertai bro ko sepang ki kam ki jong mulung so so tham boleh way ni ki lu crowd joka jamre jumi dah ka jingwa jampi mo bu nadu ki kot ki ba people ale ka digitalization kani ka kam ta kaslang ha 2019 tang ba silong long ni pada ka kam ka bangi ni tre nga ko folklorist ngilatip ba kidon ko kini material haki yang kisam jo kabrio de ngilatip ya kani ba na kata kadang ya apply khnang ro ya kani ka project ya ka funding bangin yo khnang bangila ban digitize si kum yi kita shop bikin ja shop bikin do but shop bikin sab amna du niki kot pa philap dei ki kot ki bala tho hakino kisnam ka pengistang en kong on a pilot project no kum ke stang ni digitize ya kan ka kot ke pekerteng folk literature of Assam published ka Guwahati University na frai husnam ka kanai spa san punrio ta kai ke ba solongo kolong ba wat hapo Guwahati University ru kimdon copy show ya kan ka kot rekani ka kot kadon bangi ban ya kan ka kot ngalap hakawi samdin hakawi yang ngashim no ya kan ka kot na kata yang ban ngara kan ka project ban digitize mata na po Guwahati University ki pan kelapan nangi ya kan ban ya kata kin sayo nomor ba ki digital copies idon tikan di tang ko wi kunuksa ka padi ba kai kan ka kam ka bangile kalong shisha long ban penne ban pensa ya ka jing start ka ba la don hakikot isla kan plan mau na bertailing kot kena lo ketuka kajing lap tumpi tu kisti ho ha kapor bungi khle gini ke file ni gilap kidon kita kisti kiba kitho kini ki palachim benta ha kathma ba baning kong but kita kini gibrio kini giramba na po sobar mo kapuni kini kisti ki pini shai baki lech chimbata kathma hakini kathma ba but ki survive to ki yo pon mon phai shala snong shala thao but kai ka bakham long remarkable kadai ba ki thok kala ba shiki bor sarkar ka tu por mor kadai ka bor sarkar ka ba recruit kumi kini laborers ru ki ban lechim bata khasi labor ki ban don bata khasi labor ko ki thok kala shikini authorities ba ki peni ba ki penpau ba kadon ke jing siu ka ba ki kimpot yo pura kadon jing siu ka ba kimpot yo lut ba sarkar kampot pendap tekeni ka peni ba ki priujung ba nak tu por ki don ya kata consciousness lene kata awareness long ba kidang tip ya kai ka ba long due ya ki ba ki pan ya kata ya ka hok chung ki ti ba ki bon kum ki ne ki sti ki ba don ke bangi ngala ma po so bar ba yini ba ko ngila digitize ki kini jing mat nya ka jong pi dei keleng ki bagan thop ke jing fly jing sha jing put jing jung man barem kala janja mata ye ki jing ruai ki jing put ki jing tam tingim long kibla
bo ha jingthoh kum ya kata te ngim pat lam ko mo ngim pat lam tambalong menta kum chu ai nuksano menta kum ya ki recording jong ki power ye kita tingi ngila digitize nomor kani ka kam ka banga yo ban le house nam khnai spa khnai psaw na khnai psan ha ka por banga yo ban record ye ka ching power ju ba age sing bo phang ri wei no power ba start ba but kai ka belong kai ka belong remarkable ka long ba di nong thang ranga mo ha ka wi ka shnong ha ka wi ka khlau betam hakoi ka khlau but hangta ngai kundu but yo ban record igini ki ching power jung but power boroisngi rangkat ba gatre mo te hadin kat no post name show ba ngayo so bara bu pli u la khlar don show but ka ching yap jung ro kolong u yap maroi sa ta sa chaka tre jung te reka ka jingrwa jung pada ki power jung pada kine mata haki record chumi haka digital format but yekini ki performance chungu yekini ki jingrwa chungu mata ki prikila laban access lengba ka British Library lane lengba ka paradisek de shibun jungka Melbourne University ti kani ke mangila la ban pene pensa yaki mati jung ni o rangba Sakin us nam try ini ke project ko fi la ni kan. ini ke project kan ni matangi la pois ka ba kut jong ni ke project nomor ba ki project bro ki don ka time ka long time bound ka don period te matangi pun kut ya kini ba ni sedang biang pada sehoi pada ke project ka ba ko mangala ba time ne ki khot ka start mo ka Shillong Digital Archive Directory the Qatar ka sponsorship ka bangi on ka Department of Education juga Sarkar Government of Australia tingin beteng pada ya kata hanta ke but hang ni ru hagani ka project tu ni yo ya kala bagalenti kana bangin digitize show kambon ban ki material ki bangi ni yo tamakani pada kan kamlong ka focus jong kani pada ka dega Shillong mo kino ki dur kino ki jingle ki jingthoh khana ki jingkan mau spang ka Shillong kin don hagani ka project kani ka start